Khublei shibun. Ki volunteer jong ngi kin ïarap lang. Ki volunteer jong ngi kin ïarap lang. To ngin ym ïa kyrteng. Suki, suki, kin ym ïa kyrteng, kin ym ïa, kin ym ïa kyrteng, kin ym ïa kyrteng. Ka jingkyrpad ka long ba ym ïa khynñiat, ki don ki khyllung ki khynnah. Ïa daw lai kiba la dep khublei ïa i Bah Ardent, ïa ki, ïa kane dei sngewbha ban ïaid noh sharud khnang ba kiwei kin ïoh ban khublei. Wan, wan na khmat, wan na khmat. Hello. Nga kyrpad ïa ki paidbah ba kin ai lad kin ïoh ïalam jong ngi, khnang ba ngin ïoh ban sdang noh ïa kane ka jingïalam jong ngi ha kane ka por. Sngewbha kine ki paidbah ba don sha kane ka liang kaba nga don, sngewbha ba diang kham shatei shakhmat, khnang ba ka long ka meeting kam lan ïaid beit ïa lynti ban itynnad. Kyrpad ïa baroh ki paidbah ba don sha ka liang ka mon bad ka diang sha dien jong nga, pynliang shakhmat. To, sa ai khublei shibit ynda ka jingïalang ka la wai to. Shadien ruh kine hiar lang shane. Are hiar lang shane, kito kiba la rah kti. Mynne kin ym ïeng shatu. Hiar lang shane. Kiba don kham pajih kitei shatei ruh. Kiba la rah kti bad kiba don kata ka jingthmu ban kyrshan hiar nangto shane shapoh. Kan long kaba itynnad kitei kiba shong shatei. Baroh kin ïa wan lang. Bad kine kiba nadien kin ïa wan lang shane shakhmat. Kan long kaba itynnad. Ngin ïa pyrta lang bad ngi. Shatei ruh. Kaba mut la baroh hangne ki la rai lypa. Ki la rai lypa ban kyrshan. To kito kiba dang don hapdeng ar jingmut. Namar don te mynta kiba dang don hapdeng ar jingmut. Kiba ong MDC ha u Prah, MLA te ha u Prah, MP te ngam pat nang rai. Tip ngan kyrshan Prah ne ngan kyrshan kti ne. Namar ka kti ruh ha ka por ba synshar Congress ka pyrthei kam da hiran kane kane, ka pyrthei kam da long than. Hynrei ko ki paidbah ba ïeit shah shkor ïa kane ka jingbatai ka jong ngi. Kynmaw, lada dei ba ka seng Congress kam bakla, Ka BJP kan ym ïoh lad ban synshar ïa ka ri India. Lada dei ba ka seng Congress kam bakla, ka BJP kan ym ïoh lad ban synshar ïa ka ri India. Bad ngim dei ruh ban klet ba ka seng Congress ka la synshar bun snem ïa ka ri India, ka seng Congress ka la synshar bun snem ha jylla Assam, ka seng Congress ka la synshar bun snem ha jylla Meghalaya. Hynrei aïu kata ka sorkar Congress ha Delhi, aïu ka sorkar Congress ha Assam, aïu ka sorkar Congress ha Meghalaya ka la leh ban pynbeit ïa u pud u sam? Haduh mynta ngim pat lah. Dei ne ym dei ne? Kumno mynta kan shu pynbeit? Aïu ba kata ka sorkar Congress ha Delhi, ka sorkar Congress ha Meghalaya ki la leh kumno ban pyntreikam ïa ka ILP, kim shym la ai ha ngi ïa ka ILP? Aïu kata ka sorkar Congress hapoh Delhi bad ka sorkar Congress ha Meghalaya ki la leh ban ai ngi ïa kata ka aiñ ban ïada ka Article 371, kim shym la leh? Kumno mynta kin ong ngi kham lah ma ngi ka Congress? Ngi la mad te. Em phi? Ngin ong u paidbah u ong em, kin ong Congress ngi la mad, UDP ngi la mad, HSPDP ngi la mad, NPP ngi la mad, mynta ngin pyrshang ïa ka Voice of the People Party. Tang kawei kaba nga tikna ka long ba lada u paidbah u rai ban kyrshan ïa ka Voice of the People Party, un ym babe, un bynnud pynban ba kane ka party ka la mih kham dier por. Ani kan da mih kham mynshuwa. Dei ne ym dei ne? Namar kata ka daw to ngin ïa leit sha la ki ïing ki sem. Ngin ïa sait ba U Blei Nongbuh Nongthaw. Katne U Blei u la pynkhih ïa ka dohnud ka mynsiem jong ka jaitbynriew. Un pynkhih haduh ba kut, haduh ba ngin ïa jop ïa kane. Tang ba tang kawei. Peit kein. Ïoh phi ong mar shen jop MP Bah Ricky ka Meghalaya ka la khongpong kumto te. Em. Ngi hap ïaishah, ngin dang hap ïaid lynti sa kiwei pat ki mawjam. Namar ka long thik mo, lada phi thung riewhadem, phi hap ap ïa ka por jong u ba un long, ba un mih bha. Hynrei phi kwah bam riewhadem noh tang katto katne por te hap bam shen tu riewhadem ba don tmaiñ te. Hynrei u doh riewhadem pat ïoh re. Te na kata daw ngi donkam ruh pat kum ka, namar la ïasngew kine ki sngi. Oh, kito ki MLA VPP ki la jop. Ki leh aïu mynta ha? Ngi dang jop shisnem. Ïa kaei kaba ngi dei ban leh ngin leh, ïa kaba ngi lah ban leh ngin leh ko ki paidbah. Hynrei ngi don tang saw ngut. Ngi donkam lada ki paidbah ki kwah ban ïohi ïa ka jingkylla kaba shisha, ym dei tang saw ngut, kut jingmut naduh mynta ba kan da wan ka election 40 ngut ki MLA jong ka VPP ki dei ban jop ba kin synshar ïa ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Hangta kein ngin sa khmih lynti, ngin sa ïohi ïa ki dak ki shin kiban jong ka jingkyrmen kiban wan pat ha kane ka ri kaba ïeit ïa ka jong ngi. Te kane ka por kaba mynta, lada kyntu jur, leit sha la ki ïing ki sem ki jong phi. Kynmaw lem ïa ngi ha ka jingduwai bad to ngin ïa pyrkhat thymmai kum ka jaitbynriew ba ngin tei pat ïa ka ri ka jaitbynriew, ngin khlieh pat ïa ka jaitbynriew. Ma ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party, nga ïalade nga sngewthuh ngam lah ban im sah ha kane ka pyrthei. Ha kawei ka sngi ngan hap ban leit noh na kane ka pyrthei. Nga tip ha kawei ka sngi ngan ïap. Ngam tip lano ngan ïap, tangba nga tip ha kawei ka sngi ngan ïap. Ngam tip la ngan ïoh lad ne em ban im tymmen, ngam tip, tangba nga tip ba ngan hap ban ïap ha kawei ka sngi. Tang kawei ka jingkwah ka jong nga ka long, lada ka long ka mon ka jong U Blei, shuwa ba ngan khlad noh na kane ka pyrthei, nga kwah ban ïohi ba ka jaitbynriew ka jong ngi ka long kaba ïatylli bad kaba khlaiñ. Kata ka dei ka jingkwah. O sngewtynnat haba ïohsngew na ki riew rangbah ha kine ki sngi. Ki ong Bah Ardent, ngim pat ju ïohi ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew kumba ka long. Khublei shibun ïa phi ka seng VPP kaba la ïaid mynta ban khot ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Ngi la ïohi shisha ïa ka jingïatylli jong ka jaitbynriew. Khynriam, u Pnar, u Bhoi, u War, u Maram, u Lyngngam, u dei kawei ka jaitbynriew bad shisha ngi ruh ngi hikai. Lada dei ba ka VPP kam mih, ngam tip kaei kaban jia sa 10 snem ïa ka jaitbynriew. Namar kaei kaba ngi i ma ngi ka long ba mynta ngi la sngewtynnat ban kren beit tang da ka ktien shnong. Sha West ki kren da ka ktien lajong, u War u kren da ka ktien lajong, ki Bhoi ki sdang ban kren da ka ktien lajong, u Pnar u sdang ban kren da ka ktien lajong. Bad ngim nang ruh teng teng ngi thlun ban kren ïa ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew, ka ktien Khasi kaba ngi kren. O ka long kaba ma. Namar kata ngi ju ong haba ngi kynduh ïa ki Bhoi, ngi kynduh ïa ki War, ngi kynduh ïa ki Pnar, nalor ka ktien shnong ka jong phi kaba phi kren ha la ki shnong ki thaw, dei ruh ban nang ïa kane ka ktien pdeng jong ka jaitbynriew, ka ktien Khasi. Namar kane ka teh song ka pynjanai ïa ka jingïatylli ka jong ngi, ka ktien ktien, ka teh song, ka sop spaiñ lut ïa ka jingïapait ïapra jong ka jaitbynriew. Bad sngewtynnat ban i shisha ba mynta ka jaitbynriew ka pyni ïa kata ka jinglong tylli. Leit sha West Khasi Hills phin ïohsngew u Prah, hiar sha them Ri Bhoi phin ïohsngew ïa u Prah, leit sha Jaintia Hills phin ïohsngew ïa u Prah, leit sha South West Khasi Hills phin ïohsngew ïa u Prah. Oh, kane ka jingtylli nga la i ka la wan dur. Bad nga ngeit kan ïaineh haduh kita ki sngi kiba ngin da lah shisha ban kyntiew ïa ka burom jong ka jaitbynriew hapdeng kiwei pat ki jaitbynriew ha kane ka ri India. Bad kawei pat ka jingthrang ka jong nga, lada ka long ka mon ka jong U Blei, ka long ba kane ka ri ka jong ngi kan long ka ri kaba riewspah bad kaba shngaiñ. Kumba ka long mynta ngan ong ïa phi, kam don ka jingshngaiñ hapdeng jong ngi. Peit ka jingshah pynïap klet jong ki khun samla, peit ka jingjah briew. Oh, ka don ka jingsyier, ka jingshong syier mynta hapdeng ka imlang ka sahlang. Ngi donkam ban wanrah ïa ka jinglong kaba shngaiñ hapdeng ka jaitbynriew. Te ko ki paidbah ba ïeit, sa shisien pat ha kane ka por kaba mynta, nga ai khublei bad nga da kyntu jur, kynmaw 19 tarik, wat nym pynlehnohei ïa ka por ka jong phi. Bad nga da kyrpad ruh, mo, ba ngin long jai jai, ba ngin long jai jai. Bad kaei kaei kaba ngin leh, kynmaw, kan dei beit ka lynti kaba dei, ka lynti kaba beit, bad ka wan wanrah ïa ka shongsuk shongshngaiñ, bad ka wanrah ïa ka burom jong ka jaitbynriew. Te ha kane ka por kaba mynta, namar kan don pat lehse sa kawei pat ka Hello. Ki volunteer jong ngi kin ïarap lang. Ki volunteer jong ngi kin ïarap lang. To ngin ym ïa Suki, suki, kin ym ïa, kin ym ïa, kin ym ïa, kin ym ïa, kin ym ïa. Ka jingkyrpad ka long ba ym ïa khynñiat, ki don ki khyllung ki khynnah. Ïa daw lai, kiba la dep khublei ïa i Bah Ardent, ïa ki, ïa u candidate sngewbha ban ïaid noh sharud, khnang ba kiwei kin ïoh ban khublei. Wat wan na khmat, wan na ka liang ka diang. Bad phin ïaid sha ka liang ka mon. Bad ka jingkyrpad ka long ba ym shah ban wan nadien, ïaid beit na khmat mo. Tur kane ka podium. Sngewbha ym khynñiat, jingkyrpad. Ka jingsarong ïa i. I Bah Ardent, khlem tieng pyntur, dei u khlawait ka. Sngewbha kine khynnah shynrang ym khynñiat. U Prah, oh ha u Prah, ka jaitbynriew ka. Ba jai jai long kiba jai jai. Kynrad pynthong ïa ka bamsap, u da u Prah ngin shem. Kong deng kong nga ha u Prah, ba deng ba na ha u Prah. Mei Sngewbha ïaid jai jai. Ka jingkyrpad na ngi ka long ba phin ïaid jai jai. Ynda khyndiat kine ki shynrang ki don ki hep ki barit ki long kmie. Kiba la dep ban khublei sngewbha ban ïaid noh sharum khnang ba kiwei ki bym pat ïoh khublei kin ïoh ban ai khublei ïa u President bad i Doctor Ricky A J Syngkon. Sngewbha wan ïaid beit na ka liang ka diang bad ïaid sha ka liang kamon kiba la dep ban khublei. Ka jingkyrpad ka long ïa kine ba shad, sngewbha ba shad kham shisha dien khnang ba kan kylluid kane ka jaka. Ba kine kiba kwah ban ai khublei ïa i Bah Ardent bad i Doctor Ricky Syngkon kin ïoh ban ai khublei. Sngewbha kine ba shad, sngewbha ba shad sha pdeng jong ka madan. Kito ba la dep sngewbha ban ïaid noh. Kito ba ïoh khublei sngewbha ban ïaid noh. Khnang ba kine kiwei ruh kin ïoh ban ai khublei ïa i Ardent bad ïa i Doctor Ricky A J Syngkon. Ïa, ïa, ïa. Kiba wan khyndiat, ki don ki hep ki barit, ki don ki khynnah skul ruh, kiba kwah ban ai khublei ïa ki nongïalam jong ngi. Sngewbha wan khyndiat. Shadien ruh kine hiar lang shane. Are hiar lang shane, kito kiba rah kti. Mynne kino me ïeng shito. Hiar lang shane. Kiba don kham pajih kitei shatei ruh. Kiba la rah kti bad kiba don kata ka jingthmu ban kyrshan hiar nangto. Shane shapoh. Kan long kaba kitei kiba shong shatei. Baroh kin ïa wan lang. Bad kine kiba nadien kin ïa wan lang shane shakhmat. Kan long kaba itynnad. Ngin ïa pyrta lang bad ngi. Un peh ïa ka jingduk, un peh ïa ka jingleh shiliang khmat bad un wanrah pat ïa kaei kaei kaba janai. Ka ri kaba thymmai. Ka ri kaba thymmai.